Ko belai pibaro ki viewers ki baju page ya kene ke channel man la kapor sya kapor te ha kene ke video ke bamta ngan pentip sepi ya ki khobor lakam ki bala chapo ke Airport Authority of India AAI bat kalapan mi hado lai spak tali ki post baro bat ja kene ki post ba pio ban apply kade ya ki kandidat ki bala pendap ya ka degree pass ba pio ban apply te sape ja kene ke video khnang ba pentip company bangan batai hak baidai bat kini kipus bat ya kiwe ki jengdon kam tekla khot online application ya ki candidate ki ba dai ki citizen jeng kari India ba phio ban apply ya kini kipus bat ya kini kipus piha ban apply online day offline tel la dona prang jong pi ki ba interest ban apply ya kini kipus te sapek ya ki jeng batai ha kane ke video teman tangin ya page no ya kipus ki balaj bat kiwe ki jengdon kam kakerteng jong ki post kadai junior executive air traffic control ka total post lai spa kena jeli baro na kamanta QR si spa arfan teli ki post bat EWS lai pu teli ki post OBC NCL new pu art teli ki post bat na kamanta ki ST hadu ar punyu teli ki post baro ki balaj baria ki PWBD A umdon B umdon C new teli ki post D bat E umdon te ya kini ki post kila pi ala ki jong ki vacancy bat ka reservation nang takas nem ba pi ban apply ya kini ki post kadai hadu ar punyu snam bat kandon ru ka age relaxation hadu sans nem ya ki SC ST candidate kamut hadu lai pers nem ba pi ban apply bat lai nem ya ki OBC bat post nem ya ki PWBD candidate nang ta hak baidai bat ka tarik ban apply lane ki tarik ban to exam katarik ban apply kan sedang nadu ka arfan trik benai basau arajar arpsan bat kan kod hadu ka arp sau trik benai basan arajar arpsan bat katarik ban to exam lane komputer bistes kin sepentip kamadin hapo ke website jong ka AAI Airport Authority of India nang ta ka jingsiu ya kini ki post kadai 10,000 minus 3% hadu silak 10,000 haka shibnai bat plus ro sakiwe ki allowance pinyo te ki bag yo ban apply ya kini ki post ki dai tang ki citizen jong kari India kila ban apply te ka selection process ya kini ki post hakapor ba pi apply pi haban penda bahaya ka registration email ka jong pi lane u mobile number khnang ba pin khnang ba kan khamsuk ya pi lara dei kapor ban penmi ya ki admit card lane ba pentip ya ki notification balapan mi hapo ka website bat haswa ba pin apply pia ban check shwa haswa ba pin submit ya ki dokumen lane hakapor ba pi pendap ya ki jingdon kam namar landa pi bakla kamut ken sya reject ya ka application form ke jong pi nang ta kan don ka computer based test bat hom don negative marking ya ka written exam te ya ka syllabus phila ban page ka website batang ki ba pass ya ka written exam kin shortlist ya pi ban poi saka dokumen verification lane personal interview bat kumta terter bat ki dokumen ki jong pi ki dei ban long ki original certificate bat ki dokumen ki jong pi ki dei ban long ki original certificate ba pin pensisya hakapor ba lek interview lane dokumen verification ba ki dei ki jong pi nak ta ka educational qualification part ya kini ki post full time regular bachelor degree of 3 year in science BSc with physics and mathematics or full time regular bachelor degree is in engineer in any discipline pidai ban pendep ya bachelor degree license haka science harangkat ki subject physics but mathematics lane bachelor degree haka engineer in any discipline bat ki candidate kidai banang bantho lane keren haka tin kasi bat pidai ban pas ya ka English subject haka class 10 lane class 12 bat ki candidate ki bala pendep ya ka BE BTech BSc engineering ro gila ban apply te kumno ban apply ya kini ki post pihak ban apply online haka website jong ka Airport Authority of India www.aai.aero te pihak ban submit ya ki dor bat pihak ban upload ru ya ki dokumen bat kumju ya ka signature
kabai application fee kini ki post kade sia jar tingka te ki bakwa ban apply kini ki post te sa len okam kulai te ki bakwa ban apply kini ki post te sa app ya ka tarik ano kan dei aka por wa pi apply mat pidi ruban kan mau ya ka last date lano kan kut te tang kini ki ching petip ha ka bai dei bat kini ki post ku dei sibun